Ti habaya day pada bat ka jipen mi ka karteng ka jong way na ki pathai lat pathai ko bor ushilong mil bat way YouTuber ba PS ling do. Do. Benin iba Gilbert ila pha ya ka WhatsApp message haki bayeng ki jonga I ong ba. Om ni lay ngin saplat hapo shilong mil bat ngin saplat hai ba PS ling do. Do. Jar ba ila jer karteng ta dengan skua ban ong tang way. Semua ka kerpat I shilong mil bat iba PS ling do ru. Shwa ba pin pelat ya ka kubor jong iba Gilbert ni kamau ba pin pelat taba shwa ba pin pelat soba ban call yang hau number 8730043627 kelang bangan yo ban pensyai iki bro dihadin kata sebicara ngapi lapin pelat yang pelat kai kata ka bentah lani kai kata ka phang ka bangakwa ban penpau lani ngakwa ban wanra mat juilang iwe pi iwe kini kepor kedai hadin ba wat nakaliang jongaru ngadang yoi menin ya kata kedon kejing penmi ya ka kerteng jonga bat ngayu iru ba kedon kejing mi iru wade kerteng jong kawai ni kilat patai kubor ha kejing ya bom ya sotu jingmut kita kino sim benta bat kino peniat ha kawai ka competition te jing sisa ngam syam la tip lani ngam syam la benai habadon kabakum kata ka competition ru te nakaliang jonga personally nga ai kublay ya kino sim benta ha katu ka competition kata ka dancing singing competition pat nga ai kublay ru ipi kino peniat kiba pila sim ya ka senjam ban kentiu ka sap jong kita ki kun samla jong jala jong jat benriu nyau trap ke jongi lese piwat iki platform nam ta jongki ban promote ya ka talent ke jongki te kani gede ka wei kajing snow tenat kaba nakaliang jonga napon pau ya kata kajing ai kublay nam ta jongpi ten rei kaba sosi golong ba balai hapmi gitu ki kenram bat kaba penlong nga bangan budin bat bangan snap ha ya kajing ya tai kajing ya keren ke jongki golong namar ba kadon kajing penmi kerteng jonga ha kutu tinakaliang jonga habedai bat ketu kejing don kerteng jonga ngawat bat ngabudin naka igadau te ngawat yo number phone jong tu wei khna samla na po noston ba Gilbert thong ni wei ni khna samla bo mi sekman ban persya ya ketu ke sistem bat ya ketu ke polisi ke baki nong peniat ya ketu ke singing and dancing competition ki peniat de ulami sekman bat haba ki let's say ngilak batong ki news channel let's say udon ka jingkwa jong uban pensengau ya kita ki opinion si jong I let's say kim ailat nam ta jong I te ka penlong I ban ong ba ngan kerpat no ba PS ba di Shillong Mil ban pelaj lem ya kata ka opinion ke jong I lani ka ba ikwa ban share te let's say ka dei na kata tau te na kaliang jong presiden jong tu ka jing peniat ya tu ka dancing singing competition let's say tharai idon ya kata jinglong insecure ke jong I hakaba I hab ban kerpat yang I ba lada don ki ba complaints haba yede betu ke competition ba ngin hab phone shwai I ban yo jing shai tena kaliang jonga ngam dasngau don kam hadu banda phone tang na katu ka conversation ke baki ya kren ru ngala shai bat ngila sotu ba ka thau shano bat ka mut shano bat ukhnam usiat shano te nakaliang jonga hi omdai banga penrem ya kani ka association jongki ka bapeniat menta ya kata ka singing and dancing competition ya kanu ka rensan ya kanu ka association ka ba hak kerteng ban promote lani ban kentiu ya ka sap jongi kun samla but divert lani penlong ya ki tangkom kita kinong di jing di na kondam bat nga penrem nomor balai haba kimi syakmat kom kita kino simenta haka singing bat ka dancing competition pi phadi kopon seki phadi tiket yeki da phila bandi phila ban peniat yeu kita kopon ski tiket kamut phiyo e ka nam jingjob bala da phimla bandi kita kamut la da phi dei makna ki balong talented ru kamut phimla ban yo ke jingjob ti kata kam dei ke talent kata kam dei ke talent kata ka dei kam phadi jingdi kata phila ban pha yanu ru hakit yeu ki hat hakit trade fair bat kompetitor fair dan fi kwa ban judge si ubriu udon sap DM haka kam dijing di beli hab da penlong
ia ka singing dancing competition bat penong kayau dijing di ki kena ki badon ya kasap kata kadai ka ba nakaliang jonga na kwa ban ajimut kani kamdei tang ya kenhun jong iba Gabriel Maulong kani kalong ka message ya baro kino ki platform kino ki association ki ba penong ya ki talent show mo lagade ka singing lagade ka dancing lagade ka debate lagade ka tempo speech lagade haka nugo liang ru basyau bha aba bhi penlong ya ka competition lagade ka dancing bat ka singing judge ki hatu uni ukhna lani kani ka khana ka don sap ne em ban roi hatu uni khana bat kani khana ka don sap ne em ban shat dei ban ong ya ka sap shat jongki bat ya ka sap roi ka jongki phin li lam no sha ka kam ban penong nong di jing di ki kim dei ban pen isap ya kata ka kam di jing di nomor balai menta hapa kimla ban di ko pons la ki dei makna ki batbit ban ruai bat tibit ban syatru kamut kim yo ya kata ka nam jing jap kamut kim poi ka thong ti kamut utu ubriu ubamnang ban ruai ubamnang ban syat tang namar ba ulah ban peniat iyo kita ki ko pons la ni ki tiket ki ba nakaliang jungi let's say kom ki nong peniat ni pak di ki kamut ki yo ya kita ki points ki babun ki score ya ka points habakut kamut ngiyo hakata ka show da ki bomlong talented hanrei ki don kasap ka phong jong ki haka kam di jing di hanrei ki yo ban khur ya kata ka award kom ki best singer lane ki best dancer kalong bakalah siapa pelat ketakar kompenian kali kam dei bang penrem ya kajing peniat jono kani kalong kam message kelum lang baru hang ne po gejala hang ne po jat benriu ba kinu ken huan ru sobha da perkhat bha haswa phin peniat ya kinu ki competition ba dei ba phin penong lang kenya ya kinu sim bentai ki samla ki ba thrang isha ban pen i la ni ban pen pau ka sap ka jongki pat kom juru kani ka message ngakwa ban pha ha kita ki samla ki badon sap ki noi simenta ha shaw fini simenta keli binia na ki nong peniat jong kata ka show ba kadai ka polisi ka sistem ka bakumno bat la da phila dep shai lupa ba kadai ka polisi ka sistem ban pha penlong nong dijing di yapi phila dei ban so thu ba kata kam dei ka show ka talented show bat la da phisngau ba pidon jisai ka sap ka phong jong pi hakaruai ka siau haka put ka tem haka shat ka comment pidon sha kata ka sap ka phong jong pi wat ka platform nang suong pi the right platform nam ta jong pi menta kadai ka Instagram kadai ka Facebook kadai ka YouTube sim penon kam hok ya ka social media platform ka Facebook ka Instagram ka YouTube kom kata ka platform ban kentiu ya ka sap ka phong jong pi lada ublay u ibit isai pi ban kentiu ka sap ka phong ga jong pi ba phin poi jangai leng ma kata ka sap ka phong ba pidon kam don jing a ru em nam ta jong pi ba phin kiu ba phin yat chaprang lada pi pek nuksa ki babun ba kita ki nong rwai ki nong shat kim yo ya ka right platform hang no kin put pau ka sap ka phong ga jong ki handai pue ki mi ki YouTube channel ki mi ki video support Instagram hapo Facebook ki yo da ki million views ki yo da ki lakh views sang tu katu kala dei lupa ba penpau ka sap ka phong ga jongki haba pi wa ya ka platform man penpau ka sap ka phong ga jongki ya ka sap ka phong ga jongki nai perkhat ya kata ka earning system perkhat shwa tang ka platform ka ba hangno ka right platform bangan yo ban express nang yo ban penpau ya kata ka sap ka phong pat hadin ba pila yo ya ka platform ya kata ka earning system kan sebut hi nadin jongpi tekan ne ka message jadi kun samla ki parado ki prasnam ki khot jong gari bi jaj benriu ya ki kimi ki pa ki badon ki khun ki badon ya ka sap ka phong bat kum juru ya ki tu ki nong peniat ha ki competition ki ransan ba per ba sobha wat lilam no ya ka sap ka phong jong ki khun samla jong jaj benriu da kata ka sap ruai sap shat lane ki nu ki sap sha ka sap ban phadi jing di nam ta jong ki kani ka long ka bakala sa palat ban nakal yang jong hi personally nga penrem ya kani ka sistem bat ya kani ka polisi umdai banga penrem ya ka sistem dan ka polisi jono hani ya penrem kelumlang ngamal nga ui don ki penlong ki competition ba per ha ki YouTube ha ki Instagram ha ki Facebook
ki count ya ka talent jong kita ki bai simenta lengba ki likes ki views bat ki share bat ki comments kata kalong ko baklah du kata ngar balai menta ubriu ubum nang watang ban ang ban ruai ke senturu ubun ki parlok ubun ki bahaying uyo ki views ki like sibun utu bolong talented tang naka jingruai naka jingshot ke joki la long very impressive ru Henry namar ba kim don ki perlok ki bahayeng ki ba bun kim yo ban score ki views ki likes kamut ba ki du no te kamut kata kam dei ka right platform nam ta joki lani kata kam dei ka talented show sisa ngidei ban sautu naduk ki nong peniat naduk ki nong simenta ki kun samla ngidei ban syai ha dei bekane te nakaliang jonga ngakerpat ya ki produk ki prasnam ki khot jong gari bejaj benreu naduk kinong peniat bat kinong sim mentaru haju kepor bagi nong peniat lu kim dei sim kabu bat kinong sim mentaru kim dei bansu ngobet lane bansu ngai bet